Ka Skulbah Assam Don Bosco University ka la pynlong ïa ka convocation kaba 12 mynha ka sngi Saitjaiñ ka 23 tarik Nailur 2023, ha kaba u Lat ka jylla Assam u Gulab Chand Kataria u la long u kongsan ha katei ka sngi, ha ka jingdon lang u Vice Chancellor Father Jose Paleli, u Pro Vice Chancellor Father Joseph Nilanath, ki Director, ki nonghikai, ki khynnah pule, bad kiwei kiwei ki riewshemphang kiba la shah khot sngewbha na kylleng ka jylla. Mynta u snem la pynkup burom ïa 1286 ngut ki samla. Na pdeng kine, ki 555 ngut ki la ïoh pdiang ïa ka Bachelor of Degree ha ka tnat pule Engineering, Basic Science, Commerce, Management bad Humanities. 731 ngut ki la ïoh pdiang ïa ka Master Degree ha ki tnat pule bapher bapher jong ka Engineering, Science, Commerce bad ka Management. Bad la pynkup burom ruh ïa 23 ngut ki samla pule kiba la ïoh pdiang ïa ka Doctoral Degree. Ha kane ka jingpynkup burom, ïa ki takma ksiar lane ka gold medal la sam sha ki samla pule kiba la wan shakhmat eh ha ki jingpule jong ki bad ïoh ïa ka CGPA kaba heh tam na pdeng ki samla ba ïa pule lang. Ka long ruh ka jingsarong ïa ka jylla Meghalaya, ha kaba phra ngut ki samla pule na ka jylla ki la ïoh rah ïa ka nam gold medalist, kiba kynthup ïa u samla Bajakson Marbaniang BA Philosophy, samla Balasuklang Khriam Mujat MSc Chemistry, samla Daphisha Shongwan MSc Mathematics, samla Daina Sumer MA Economics, Bayai Phyrnai Nongkhlaw MA Public Administration, Tanisha Syiemlieh BTech CVE, Viralana Vima Syngkon MCom bad samla Bapynshngaiñ Lang Nongkynrih MCA. Mynta u snem ïa ka nam Father Mevli Gold Medalist la ïoh rah da u samla Dapbok Lang Rynjah MSc Bioscience, bad ïa ka nam Shri J N Bawri Memorial Gold Medal la ïoh rah da ka samla Priyanka Chetri BTech Computer Science. Kum ban shu pyntip, ïa kine ki takma la ju ai sha ki samla kiba lah duh ym tang ha ki jingpule jong ki, hynrei kiba don ïa ka mynsiem ïarap ha ka imlang ka sahlang lane ka social commitment, bad kumta sha kiba wan shakhmat ha baroh ki liang. को आगे बढ़ाने का काम करता है। तो मैं सोचता हूँ आज का ये दिन उस बच्चे की इस उपलब्धि के लिए सबसे पहले तो मैं आप गुरुजनों आपका सम्मान करता हूँ कि आपके परिश्रम के कारण से उस बच्चे ने इस डिग्री को प्राप्त करने में जो योगदान रहा है, उन गुरुओं के प्रति बहुत बहुत सम्मान। उनके माता पिता का भी आज का सम्मान करना चाहता हूँ, जिन्होंने अपने बच्चों को यहाँ तक डिग्री लेने के लिए जो सहयोग और जो उनका साथ दिया, उसके लिए आज यहाँ आए हुए हैं। उन सबका भी अभिनंदन करता हूँ कि आपकी उपस्थिति में आपके बच्चे को यहाँ डिग्री दी गई। और सबसे ज़्यादा अगर किसी को दिया जाए श्रेय, तो उन विद्यार्थी भाई बहनों को देना चाहिए, जिन्होंने इस विश्वविद्यालय के इस सम्मानपूर्वक स्थिति में पहुंचाने के लिए उनका अथक परिश्रम और उनकी मेहनत ने आज इस प्रकार का स्वरूप पाया है। मैं एक बार वाइस चांसलर साहब और चांसलर साहब को इस बात की धन्यवाद देता हूँ कि मैं सोचता हूँ कि जिस प्रकार का इस हॉल को बनाया है, ये भी किसी किसी आर्किटेक्ट का बड़ा तगड़ा दिमाग चला है। अभी कई विश्वविद्यालय में जाते हैं, लेकिन ना कम जगह में इतना बड़ा अच्छा उपयोग कर लेना, ये किसी किसी आर्किटेक्ट का भी कमाल है कि उसने बिल्डिंग का भी उपयोग कर लिया और इस स्थान को भी इतना सुंदर बनाया जहाँ इतनी बड़ी संख्या में हम सब लोग बैठ पाते हैं। देश के प्रधानमंत्री जी बार बार बोलते हैं अमृत काल, और आपके वाइस चांसलर साहब ने भी और चांसलर साहब ने भी इसका वर्णन किया। जो अमृत काल है, वो 2047 में स्वर्ण काल बन जाएगा।